Kesokar jela hagas ni balang kalapan pau ye kejuk kasur jong bopun balang kabasngo persyak juri ki kapto ka ni ki kendon jong ka draft environmental impact assessment jong kesokar pedeng bat shen kan sapha e ki jing ajeng mut ban pha weng no e ki ni ki kendon ki bakta ya ke jela Kikan hon baper jong ke jela hagata yo baladem kilalat IT ye ki dorkas baper sa ka sarkar jela ki ba persya jur ye ka draft environmental impact assessment jong ka sarkar pedeng bat dawa ye ka sarkar jela bakade ban pha da ka jingtho sa ka sarkar pedeng ban persya jur hakaban pentrekam yakini kikan don hapo ka jela Menteri Katanat Klau ubala kemen rumbui habe keren bekelat patai kubor ulong baka draft environmental impact assessment jong ke sokar pedeng kan bu ha ke jing ya ke jela Meghalaya kamtam ke kendon ke bakadau ya ke jing bom dan kam shu ya ke jing selok ladat mu pentrekam ya ke no ke project ha ke jela Uong baka jing hang ne kalong baka kendau ka siap ha ke jela kadai jong kiriu shimet bat kat kum ke draft environmental impact assessment klampam kan sadon ke jinga tengku bat ke hok long trai jong kipat ba Habakali la kan ke draft environmental impact assessment kadon jinga de ye bat ke jing tmuti uranium jong ke sokar pedeng na ke jela menteri ulong baya ke jing tmu jong ke sokar pedeng hi 4 la ban tip satya hendrai banti ya uni umar ke sokar pedeng kan hab banti ki jaka jong ki shimat bat kan hab ban ya tru kat kum kalan acquisition act na lor ki public hearing Uong baya mentahi ki pat ba ke jela ki persyak jor ya ke jingti uranium bat kinum ar satya ya ke jaka na kaliang ke sokar pedeng kanum la satya ban le AA. Upentip basan ke sokar jela kan sasyong jialang halor ke nikakam baya day bat ke draft environmental impact assessment bat kan sapha ru ya ke jing aju mut sya ke sokar pedeng bakan le ya ke badan kam. Kat kum ke jing ong jung ke soka jela kala dap ban pha lut ya barok ki dor khas bala ai ki ken hon baper sha ke sokar pedeng kabami kwa ba ka sarkar India ba kan pelait ya kini ki community forest ki community reserve na ka general condition namar ba kibun ki project lane ki kam ki ba lada ki ba nginam la banle hajan jong kini ki community forest te hangi kini ki community forest ki assets jong ka state ke jongi jong ki breu ki jongi te ngim kwa ba dakaba ki kiri ki sumare ki forest nrai kindo pat ya ki ka livelihood jong ki hapo ka forest hajan ki forest bakila tengi kwa ba kita ki baro ba kanne ka rule thmai jong sarkar ba kan long specify khnang ba ni yashai pi ya ka jing thumu jong ki ngam la ban tep tang bang nga ka tang ka we ka bang tip shai kalong ba ban poi sha ka stage jong ka EIA kamot phila dal pa khandeu ka siap ladangan set ya factory ru ngan sna factory ru kamut ngalayo lepa ya ka khendeu ba kanne ka khendeu ngan le ya kanne ka kam teden ta kadaw uyur nyam kumba kalong menta ngantip ya bala syaris ni kumba kalong menta kamut udang de ka khendeu ka siap kadang de ka jong kitrai kaba kanu ka state agency lada ka shim kamut kin hap hi ban thet kita kan yati ke proses jong land acquisition te kamut haka tu ka por haka land acquisition kadon ka proses ka public hearing te namar ba hang tu hap specify pinshim yang na kende ban le ayu ha public hearing kana bo pai ba on tip te lada o ki pai ba ki sne ban ti yor nyam mungkin mai te den ta kadaw kalong ba ngaban biang ya ka bakimut nalandet ya kata ngamtip tangba ban poi ha ka stage ka EIA kamut ba philadon pa ka khendeu ka siap umneu ba sengi ka factory uong ban sengi ka cement factory shubu ulas acquire ka jaka ula pen i ba kanengan seng nado ko tu ka proses kala don ka ba kide lepa jadi ta kadaw ngayo i ba
hanga kalong la da jia ba ka khandeu ka siap kadang sahi hapi hanga ladangim ai ka sarkar kanum la banle namar ba ya kan ne kim ong ba ka sarkar kan la ban kini ya ka khandeu ka siap jong phi hendrai kala ka sarkar kan la ban acquire tang ba ka process acquisition kan ja hi bat ka public hearing lalu ka sarkar jela kan pha kita ki views pi ka ngin pha hapo kapor ya ki memorandum jong ki organization ngilanang pha ngilanang forward te ya ka jong ngipat ngin pha ya kan ne kalong ba ngin hap shong committee rangkat baru chief minister ngin le ya ka badon kam te ngi na kalyang jong ngi kano kono ka view ko jingi kalong ba ngi hap hiban yada ya ka mariang ngin hap hiban yada ya ka hok pai ba khamtam ka sur jong pai ba kade ka sarkar na po del hiru kade banyos ngeu kata kade kamram ko jangi Hakasngi thoding jong kata yopan u chief executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council ubati to Starwell Khan ulayathu baka council kan phano da ka jingtho saka sokar pedeng hakabia de but ka draft environmental impact assessment arhajar arpho habia kren be kinong pathai khubor ubati to Starwell Khan ulong baka council kalapan kre khat artli ki mat ban ajing mut bat ka bakham kong san ka dei ka ru kom bat khando bat siap ha ka jalla ka baya phe na ki bai pat ki jalla namar ya ka jaka la long trai de ki riu shimet hendrai tang ka to ka ni e ki jaka ki bala long trai da ka so ka jalla kumtala das dang ya kinu ki project hauput usam jong ka council nhap banyo ya ke NOC na ka KHEDC UCEM ulong ka council ka persya jur ya ka draft EIA habakan no ba ka jingwan ra ya ka ni ka draft ka dan ya ka jing thmu ka bare jong ka sokar pedeng habaka thmu ban sedang ya ka nu ka project ha ki jaka jong ki riulo UCEM ulong baka EIA kaladon kawai ka kantin other strategic consideration bat ka council kan panjing shai hakabia day bat kene ke kantin namar umshim labatai shai ki ai kita ki project ki bahab ha ka other strategic consideration de ngi ba ha kani ka draft ba kala isdang ban senjar kabor kami ka council nama balai ba kabaar kamat kaba kampongsan angi kalong ba haka environment clearance process ngi ba kani ka public consultation kani ka bangi ong ka public hearing ban pani ka jing menjur jong pai ba kakum kani ka draft kilamut ban pendu no kena takadaw na kaliang kajumi ngi persyajur ya kani ba kani kada kala bandai ka jing semu ke bari na kaliang ka ministry ka ba khamtam yang ki state ki barit khamtam yang ki pai ka bamut lang ba kani ka jing aila banumdan kani ka public consultation la ban mo ban le kat baman ban ai ka ni clearance environment clearance kena takadaw na kaliang kajungi nila panpau ba ka public consultation ka ka badan kam ka ba na kaliang ka ni ka draft ka di ban tayo